U Myntri Sorkar uba khmih ïa ka tnat Labour, u Bah Sanbor Shullai, ha ka 17 tarik u Naiwieng u la phah da ka jingthoh sha ka Chief Secretary ka jylla, i Kong R V Suchiang, ban weng noh ïa ka jingphah kamai pud sngi ïa ki kali kaba la tip kum ka odd bad even number. Haba ïakren bad u Bah Sanbor Shullai u la ong ba bun ki briew ki la wan ud halor ka jingeh ne ka jingbym ïoh ban kamai kali man la ka sngi. Kumta u la kyrpad ïa ka Chief Secretary ban weng noh ïa kane ka jingpynjari, hynrei ban shah noh ïa ki kali kamai ban kamai noh man la ka sngi. U la ong lada ki kali kamai ki ïoh ban kamai man la ka sngi, ki dei pat ban bud ryntih ïa ki jingpyrkhing jong ka tnat ka koit ka khiah. U Bah Sanbor Shullai u la kyntu ïa ki nongñiah kali ba kin bud ryntih ïa ki jingbthah bad ba kim dei ban shim kabu ïa ki paidbah ban oh ïa ka dor bai kali kaba heh. Bad u la kyntu ruh ïa ki paidbah ba lada jia ba ki don ki kali kamai kiba shim dor kaba palat pud, ki dei ban ujor ïa kum kine ki nongñiah sha ki bor kiba dei khmih. Ba kin pyllait noh kin, namar khamtam mynta la wan sa ka por Christmas. Te ngi sngewthuh. Ngi sngewthuh, nga ba nga im man ka sngi bad ki nongñiah taxi, ki nongbylla, ngi sngewthuh ïa ka jingïoh jingkot jingktah bha. Te nga la shim noh wut mynne da ka shithi, nga la phah noh sha ka Chief Secretary. Khnang ba hapoh shisha ar sngi ki dei ban pynmih noh ïa ka hukum. Khnang ba kin ïoh ban pyllait noh ïa kane ka odd and even ba kin kamai kumba ju kamai, kumba phi la i ka pyrthei mynta ka la long normal. I shu don wei ar i case hangne hangtai, phin peit la ka dei ïa meeting election ruh paidbah u mih di hajar, di lak. Um ïa, ha? Phin peit da don ki programs jong ka government ne ki programs ruh paidbah i shu ïa mih la ka ïa te. Kum kaba nga shim as of today u paidbah u la ïa klet, u la ïa klet na kane corona ba kam don shuh haduh katta katta. Te nga sngew kam don jingeh na ka liang ka government ruh ba ki dei ban lift noh. Da ki lift noh kumto, te khnang ba ki driver taxi ruh khamtam ka la wan sa ka por Christmas ki donkam ban kamai ban thied. Mo, ban pynkhreh ïa ka Christmas ban thied ki jaiñ, ki nep, ki bam, ki die, mynta ki khun ki kti ne, te ba ngi ïa tip kum ki briew ïa ka jingdonkam jong ka man ka sngi jong ki. Te hadien ba la pynmih ïa ka hukum ki la lah ban kamai, tang ba tang kawei, katkum ka shithi kaba la ai mynta sngi sha i Kong Rebecca Suchiang, Chief Secretary, ka long ba ka notification ba ka government ka da pynmih, ka shu pynmih ba ki kyndon, ba ki, da kaba nga kyrpad i driver taxi baroh ba kin, ba ki nongñiah, driver taxi, driver auto, ba kat kiba dei ruh, ba ki dei ban bud beit thik ïa ki kyndon ba la bud da government. Bad kaba ar ba kin peit ba kin ym khñiot ïa ka dor. Khnang ba ki paidbah ruh ki sngewtynnat, khnang ba ki, mo, ki paidbah ruh ka dang khñiot than, ki ruh kin ïoh ban kamai kumno ki hoi ha ka jinglong jong ka jingkiew jong ka umphniang, ka petrol ne hangtai, hangne hangtai, ita shi tyngka tyngka hangne to paidbah, ïa pynkiew paidbah u sngewthuh. Te ban khñiot than shaba palat ba ka dang ktah paidbah, ine ruh dei jingkyrpad jong nga ïa ki nongñiah taxi, nongñiah auto bad kiwei kiwei. Te ine hi dei, hopefully ba hapoh shisha ar sngi lehse ka hukum kan sa mih noh. Ha kane kajuh hi ka sngi, ka Seng Samla Mawlai Pyllun hapoh ka jingïalam u President u Bah Samuel Biam, ki la leit ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner ka District East Khasi Hills, i Kong Isawanda Laloo, ha kaba ki la pan jingpynshai halor ka jingeh kaba mad da ki paidbah ka Mawlai. Ka Seng Samla Mawlai Pyllun ka la pan jingshai na ka Deputy Commissioner katno ngut ki lah ban shong ha ki kali kamai, khamtam haba bun ki kali ki la shim ïa ka bai kali ha ka dor kaba rem, katba ki thep briew pat bun ngut, bad wat ki bus JNNURM ruh kiba kamai ha Mawlai ki la shim ha ka dor kaba rem ïa ka bai kali, bad ki la kylli ruh la ka odd bad even number ka dang treikam ne em haduh mynta. To, ka jingwan ïakynduh ka jong ngi na ka liang ka Seng Samla Mawlai Pyllun ïa i DC ïa ka East Khasi Hills, ka dei halor jong kine ka, jong ka dor ka mur jong ka bai kali, ïa kaba ngi ïoh shibun ki complain na ki riew paidbah ha kaba ïadei bad ka jingshong kali, namar ba ki riew paidbah ki pynsngew sha ngi bad ngi ruh ngi mad ïa kata ba ïa kane ka jingshim kabu jong ka, ïa ka dor bai kali. Bad ngi sngewthuh ïa ka jingeh jong kine ki driver local taxi ruh. Te ngi la ïakren bun kiei kiei bad i DC, ngi la ïoh stress bha ïa i bad ngi la ïoh pynshai bha ïa kata ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh. Kata ka long ba haba ïadei bad ka dor jong ka bai kali, namar kumba ka long mynta hi, ki driver local taxi bapli ki ïoh ban kamai tang 3 sien shi taïew. Te haba ïadei bad kane na ka liang ka jong ngi, ngi la stress ïa i DC ba la kumno kumno ruh katu ka jingpynïaid ka jong ki ïa kine ki odd and even number. Namar kumba ka long mynta hi, kane ka dang apply haduh mynta ïa kine ki local taxi. Te hooid ngi sngewthuh ïa ka jingeh jong ki ba ki ïoh ban kamai tang 3 sien shi taïew. Te ki ïoh kabu ban shim, ban ki ïoh kabu da kaba ki shim dor bai kali kaba heh. Bad nga ïathuh ïa phi, nga lap kaei kaba ngi lap bad kaba ngi ïohsngew na ka riew paidbah ka long ba lada thep saw ngut ruh ki thep, ki shim ha ka dor kaba, example, Na Mawlai, napoh Motphran shapoh Mawlai petrol pump shatei. Ai example mo kata. Ki shim 30 tyngka. Ki ong ba ngi hap thep tang lai ngut lane saw ngut. Hynrei katkum kaba ngi i, katkum kaba ngi ïohsngew bad ki briew paidbah ki pynsngew sha ngi ka long ba ki thep hynriew ngut, ki shim ha ka dor 30. Kajuh ka distance. Te kane ka dei ka complain kaba ngi ïoh na ki paidbah, bad da kylli ïa ki, nga ong balei phi shim kumne, ngim ïoh te ban kamai, ngi ïoh kamai tang lai sien shi taïew. Te haba ïadei bad kane ka bynta odd and even number, nga ïathuh ïa phi, ngi la kren ïa, ngi la ïakren bha bad i DC ba la kumno kumno ruh, namar ngi sngewthuh ïa ka jingeh jong kine ki driver local taxi namar ma ki ki im na kane ka kam. Te ngi la kren shai sha i, ngi ong ba la kumno kumno ruh phin hap ban exempt noh ïa kane. Te na ka liang ka jong i, i ong ba ïa kane ka kam ka la nang process mynta, bad mynta ka sngi hi na ka liang ka jong i in remind biang shapoh ka department ba shen ïa kane ka odd and even number, namar hadien ba kane ka COVID case ka la nang hiar, nang hiar na ki sngi sha ki sngi. Da shen kane ka odd and even number na ka bynta ki local taxi kan sa lait noh. Kane kin sa pynmih notification na ka liang jong i DC bad ka transport department. Te haba ïadei bad ka dor bad jong ka, ïa, haba ïadei bad kane ka dor jong ka bai kali kaba ki paidbah ki shah kta. Ngi la kren bha ïa kane ruh ba lada ka don ka jingpynlait kumne, ki driver local taxi ruh, kine ki local taxi kin ïoh ban kamai laitluid, kin ïoh ban kamai beit hynriew sngi. Te ka mut ki ruh ki dei ban sngewthuh kane ka jingeh jong ki paidbah pat. Ai example kumba ong ïa phi mynne, napoh Motphran hapoh Mawlai petrol pump. Lada ki pynhiar noh na ka dor 30 tyngka, hooid na ka daw ka jingkiew dor jong ka petrol ma ka kiew khyndiat kumto. Te lada ki pynhiar noh tang 20 ruh, nga tharai paidbah un ym sngewkhoh ïa kata, namar ki paidbah ki ong hi, lada ka hiar noh tang khyndiat ruh ngi sngewthuh ïa ka jingeh jong ki driver local taxi ruh, ïa kata ki paidbah kim sngew ei ei. Te ngi kyrpad ruh ïa kine ki driver local taxi ba kin sngewthuh lang ïa kane ka jingeh hadien ba na ka liang jong i DC in sa pynmih ïa ka notification ban pyllait noh ïa kane ka odd and even number. Te kane ka dei ka jingeh kaba ki paidbah ki pynsngew sha ngi. Namar kum ki nongkitkam kiba kit ba bah ïa ka khia ka shon jong ki paidbah, ngi hap ban pynsngew sha ki bor bahalor ïa kane ka jingeh. Te kine ki dei kiei kiba ngi ïakynduh. Te haba ïadei bad kine ki bos saw ruh, ïa kine ki bos saw ruh ngi ïathuh ïa phi, ngi la ïoh complain bha ïa ka jinglong khlem akor ka jong ki, ki ïeng kat haba mon, ki pynhap passenger kat haba mon, bad ka dor jong kane ka dor bai shong bos ruh, nga ïathuh ïa phi, kine ruh ki shim kabu lang, ki shim kumba shim ki driver local taxi. Te kane ka dei kaba ngim lah ban ïahap. Te na ka liang i DC i la ong ba in sa thoh ïa kane sha i director jong ka MUDA, bad shen kane ruh kin sa ïakynduh ban pynbeit ïa kane ka jingeh, khnang ba kin ym ïoh ban shim kabu kumne kein. Te kane ka dei ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh, bad na ka liang jong ngi, ngi wan ban stress ïa kane ka bynta, namar ba ngi hap ban pyrkhat lang na ka bynta u paidbah, namar ba kumba ka long mynta phi sngewthuh, ka eh bha, ka kam ka jam kam da biang, ka kamai kajih kam da biang ïa ki riew paidbah, khamtam eh kiba bylla kylleng kylleng kiban hap ban shong kali. Tang na ka daw jong ka dor jong ka bai kali, nga ïathuh ïa phi, don ki bynta lei ba bapli kim lah shuh ban poi sha ka jaka trei, kim lah shuh ban leit trei sha ka jaka bynta ba kham sha jaka namar ka rem palat ka dor ka bai kali. Sa kawei pat ruh nga ïathuh ïa phi, don kawei ka jingjia nga ïathuh ïa phi, ka don kawei ka jingjia hangtei hapoh Mawïong. Nga ïakynduh ïa ki katto katne ki longkmie kiba wan bylla shane sha ïew. Ki ong ba ka la shem jingeh bha ïa ngi, nalor ba ngim ïoh ban bylla hapoh shnong hapoh thaw, ngi leit ban wad bylla shapoh ïew shapoh hat. Hynrei ka jingeh ïa ngi ka long mynta ba ka kiew dor palat ka bai kali, ngim lah shuh. Te da ei ngin im? Namar ba kine ki driver local taxi kim map te ïa ka dor jong ka bai kali. Te dei halor kata ka nongrim kein ban ïa balance lang, ban ïa biang lang sha ki riew paidbah, ban ïa biang lang sha kine ki paralok kiba im da kaba kamai kali. Te ka dang ngi wan ban ïakynduh i DC. Te kine ki dei ki mat kiba ngi wan ban ïakren markhmat bad DC, bad ngi kwah ba i in shim khia ïa kane. Bad ngi sngewtynnat bad na ka liang jong i ba i ong ba shen ngin sa don ka jingïakynduh ban pynbeit ïa kane ka jingeh, khnang ban lah ban solve ïa kane ka problem, bad kumjuh ruh ba ki paidbah ruh kin ym shah kata eh tang na ka dor jong ka bai kali. Kane ka dei ka jingïakynduh na ka liang ka jong ngi, na ka liang seng samla pyllun, na ka bynta kane ka jingeh jong ki paidbah, namar hadien ba ngi ïoh ïa kane ka complaint. Ngi sngewthuh ba ïa kane ka dor bai kali ka dei ba la buh da kata ka RTA. Ha, ha. Te haba ïadei bad kane ka bynta i DC ai ne em kano kano ka jingkular ba kin leh da kaba tyngeh lada ki lap ïa kita kiba ñiah ïa kine ki bos saw ne ïa ki kali kamai kiba shim ïa ka dor kaba rem na ki paidbah? Ha, ha. Te haba ïadei bad kane ka bynta, ka dei ka jingshisha ka bynta kaba ong ma phi ruh ngi la pynsngew ïa kata. Te na ka liang i DC i la ai ka jingkular, i la ai ka commitment ba kin sa shim khia bha ïa kane ka mat. La ka dei ba ngin ïatrei lang ba, la ka dei ba kin direct ïa ka RTA, la ïa ka traffic police, ba kin leh ïa kaba donkam. Te na kata ka dei ka jingkular ka jong i DC ba kin shim khia ïa kane ka mat. Ha ka por janmiet, ka Deputy Commissioner ka District East Khasi Hills, i Kong Isawanda Laloo, i la pynmih ïa ka hukum ba naduh ka 18 tarik u Naiwieng la shah ïa ki kali shimet ban ïaid noh 100 na ka 100, bad kumjuh ruh ïa ki kali kamai ban ïaid 100 na ka 100 hapoh ki kynta ki bym don ka jingpynjari ïa ka curfew. Bad ki nongñiah ki dei ban thoh ha ki kali la ki la dep ne kim pat dep ban shim ïa ka tika. Nalor kane dei ban deng artylli ki mask ne ïa ki N95 mask. bad ka long kaba kongsan ban pyndonkam ïa ki hand sanitizer bad kino kino kiba pynkheiñ ïa ki kyndon jingbthah kin shah pynshitom katkum ki kyndon aiñ.